Kalong ka ege ke bapan kendit threat ya ki beru jong ka India hi barok kawai ban yo sngau ba ki menteri jong ka sarkar ka bamenta ka pelatip kum ka Modi 3.0 hapo ka jingilam jong Narendra Modi kumu menteri rang badu hapo kari ha ka sin ka balai ba na ka kanhun menteri jong u ka bidon lang ha ka kabinet ka bamenta ki badai na ka parti BJP layathu ka report na ka Association of Democratic Reform ADR Kapala Panmiru ha ka kubo The Times of India ha ka khatar tri ujuleu menta usnem. Bana ke nyop huingut ki menteri ke bala bam smailang bar Prime Minister kari Narendra Modi ar prangot lane live 9% kidai ki badan kerteng ha ka thop ki runar bar bala ujor mukodma persya yaki. Na pedeng kini ki khat khandai ngot ne ar 9% kidai ki badan ha ki kam runar ki basir khai ha ka kes penya breu ne murder case bar ha ka kes thambor persya yaki kentai ne ka crimes against the woman. Ki arngut ki MP ka BJP na ka jela West Bengal Ushatanu Thakur ubabat kumu menteri DP ya port shipping and waterways bat usukanta mujamdar menteri ka Cabinet of State for Education and Development for North Eastern Region ha ka kanhun menteri Modi ka bamenta ka balatip kum ka Modi 3.0 kini kidai ki badan ha ka kes penya breu ne murder case bat ki belasya pengat kendon ru hapo ka lais pa nyau IPC persya ki kini ki arngut ki deru ki badan ha ka kes bathambor persya ya ki kentai Kidan ru sangut ki wepat ki minister ha ka kabinet ka bamenta ki badan ha ka kes thambor persya ya ki kentai kenthop ru ya Suresh Gopi unomi khmat ka BJP napo ka jela Kerala ubope ya petroleum and natural gas bat ka tourism kenthop ru ya Bandi Sanjay Kumar barjol aram Kiwe ki prangut ki badan ha ka kes bakran isi ine hit speech kenthop yo Amit Shah bat Giraj Singh menteri ka tanat textile ha ka sarkar kami ka bamenta Kumta ka jingdon joki ni ki menteri bat haden ka jingpau partai ya ki kam runar jongki kamtam ki kam thambor persya ya ki kentai bat penya breu kumalapau na ka report na ka ADR ki babon kindan hapdeng ki jing artaten bat ki jingbam la ban shanya ya ka jingya be ye renti ki sensyar ki kadar yo paiba apo gari bat ka jingyo ru ban prungkli da kini ki runar ha ki kam sensyar hapo gari